Halo prolog bro, ngapti yang sing bahas pi akan ka sakane YouTube channel jonga ka bakerteng ka Khatsapra Khasi channel. Please share, like and subscribe. Matang adon ban penpa pi kene ka jing yakop khwai. Yawan sa ka jing khwai khabam. CUM DJ party balapan yaj da iba yaine thongni job wartre bad I shoot kharja ren jaka sakwang hapo yo surok ba pungjong iba sweet kharja ren kadar tiket kan long sanspa silung wiang uwe ukwai katarik kwai kan long hakasan tarik nai bakat we arjar arpuar sini sajan kapor kwai kan long naduk ka khandai baje haduk ka arsteng PM kapras peningkong aisan pohajar plus ka septi kwai kabaar pohajar plus ka septi kwai balai pohajar plus ka septi kwai kabasau san hajar basan ru san hajar ban reu lai hajar ban nyo hajar san spa bapra hajar bakhandai hajar baspo khat san spa ondon ru ki conclusion price hadu lai putli sisi hajar marwei kabah kamsngo thanat hakate sengi kandon ru bat kalau kidro kimpat laban bu daka ikin penle ensa hi hakate kesengi lada pilai nalor kidok karem balap don lupa ontet thmai biang haka arpsan tarik Oktober arjar arpuar ondit kel lupa no naduk ka janmit ngi thoding por sibaje PM on sim jing theo ya barok ki jadok khalaj no ya ka selbar kam on omsa ban sa jing bam kat bom padai kapor khwai lada pikwa bantip company pila ban phone hakine kinumbar harom tang tak kulai sibon